viral kawe ka video jong ki arngu chi para ki ba shongkurim ya kawe ka kantai kane ka jingja ka bala ja ha kawe ka snong ka ba ha phapo Sirmor district jong ka jala Himachal Pradesh kapa kine ki nget bat pen im ya ka rukom shongkurim ka bala rimbha ha ka jat ben riu jongki ka bala tip kom ka tradition of polyandry watla ya kane ka rukom shongkurim ka bala rimbha jongki shum la itu daka an hapo India ya kine ki arngu chipara latip kerteng kumu pradip nigi bat ukapil nigi kite ki sipara naka jat ben riu hati kibate naka snong selai hapo kajala Himachal Pradesh kilaya poika bat ka Sunita Chauhan kabadai naka snong kun hat ya ka jingya tho shongkurim ka bala pelong hakathan Trangiri kabala ne nadu ka khat artare khatu khat sautare menta ubenai bat lawan saki daki spangut ki padba u pradip nigi udai ubatrai hakakam sorkar katpa ume para barit pat udai ubatrai kam syabari kane kakan hun kalaong bakila shem yakarai klam kanu kacing penbor henrai da kacing dailut bat kila yoru ya kacing menjur naki bahaye ngasem jongki kane ka video jong kacing ya tho shongkurim jongki kala sapreng pha haki social media hadu bala penmi ru kacing ya kren ka bajur pha haki social media wadla kacing shokha pun ki kenthai kalong pi an hapo India ndrai kane ka rukom kadang yai teng haki katto katne ki jaka tang hapo kajala Himachal Pradesh kapa kine ki jat penreu ki pen iem ya ka dustur jongki barim baja tang kine ki video balengkot khoble sibun ngin skedupa thaki wi pat ki video ki ba kum kine